khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Santosh Das, 38 snem ka rta, uba shong ba sah ha Riat Laban, u la duh ei noh ïa la ka jong ka jingim hadien ba u la syntuid bad hap shapoh ka riat. Katkum ka jingtip kaba la ïoh lum la ong ba kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka sngi ba ar, katba une u rangbah uba don hapdeng ka jingpang u dang thmu ban leit bar da ka jingsynran lang jong u para jong u. Hynrei kyndit kynsan u la syntuid ka kjat bad hap jraiñ shapoh ka riat, kaba ki ju khot ka Them u Kwar Syndah bad ka Lum Jingthang kaba don hajan ka Sanbor Shullai Road. Halor kane, na ka liang ki bahaïing marmar ki la pyntip sha ki bor pulit, bad na ka liang ki pulit SDRF ruh marmar ki la wan poi sha kane ka jaka, bad hadien katto katne por ba ki la wad, ki sa ïoh ban sei noh ïa ka met jong u shajrong ka jingkieng. Hadien ba la ïoh sei ïa ka met jong une u rangbah, la pynkit noh sha Civil Hospital na ka bynta ban leh ïa kaba donkam. U dei ba la poh, u dei ba dei la dong jong ti kein. Hooid, hooid. Kawa hi kum ini. La ïoh tan mynta ka met, kynrah noh ka. To, kynrah noh mynta. Te lashai da leh postmortem da ki kwah te sa phone se lei lang. Ngi la da pyn